Shah pynshitom ki player na baroh arliang ri ka Spain bad Argentina ha ka jingïakynad hadien ka World Cup final. Kane ka dei ka jingpynshitom kaba khraw bha na ka FIFA ïa ka Argentina hadien ka jingïalehkai final jong ka World Cup pyrshah ïa ka Spain. Hadien ba ka Spain ka la jop da well-known goal ha ka final jong ka World Cup 2026, ka jingïakynad ka la mih hadien ka jingpynkut ïa ka match. Hadien kane ka jingjia, mynta na ka liang ka FIFA ka la shim ïa ka rai ban pynshitom ïa ki player na baroh arliang ri bad kynthup ïa u official jong ka Argentina. Bad ka jingpynshitom ka long kumne. Na ka liang u Leandro Paredes ka Argentina, u la shah ban haduh 10 tylli ki jingïalehkai bad ka kuna kaba 90,000 US dollar, lane 86 lak tyngka lada dei da ka pisa India. U Nahuel Molina, une ruh u la shah ban haduh hynñiew tylli ki jingïalehkai bad ruh ka kuna kumjuh 90,000 US dollar. U Thiago Almada u la shah ban kawei ka jingïalehkai bad ka kuna kaba 30,000 US dollar. U Roberto Alaya, u assistant coach ka Argentina, une ruh u la kynthup ha kane ka jingshah pynshitom. Un shah khang lai tylli ki match bad ka kuna kaba 30,000 US dollar. Na ka liang u rangïalehkai ka Spain u Gavi, u ruh u la shah ban kawei ka jingïalehkai bad kumjuh ka kuna kaba 30,000 US dollar. Ka jingshah kynthup jong u ha kane ka jingpynshitom jong ka FIFA ka long namar ka jinglong unsporting jong u ha ka jingïakynad. Ka FIFA ka la rai ruh ban pynshitom ïa ka Argentina Football Association da kaba daiñ ïa ka kuna kaba 3,20,000 US dollar lane 3 klur tam tyngka lada dei da ka pisa India. Kane ka jingshah pynshitom jong ka AFA ka long namar ka jingmih ka jingïakynad bad ka jingpynibor hadien ka final, ka jingbymbiang ha ki bynta jong ka security, bad kumjuh ka jingpynpaw ïa ka banner kaba ong Las Malvinas son Argentinas. Nalor ka kuna, ka FIFA ka la pynshitom ruh ïa ka Argentina da kaba hukum ïa ka ban pynhiar ïa ka jingdon jong ki nongpeitkai sa tang kumba 50% ha ki jingïalehkai kiba bud jong ka ha la ïing. Da kane ka rai ka FIFA ka la leh ïa kaba dei eh, khnang ba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh ha ki sngi ki por ki ban wan.